พี่บนเส้นชาวบันเครนตัวเดประคัดเดบันประคัดชีสปาเส้นขนังบักันนุมกระตัวสลดีMengilayu ko menglatip kam tame haki social media ki ba jiang i ba kitu ki brio ki ba ya join ya kata karali ki ba ya haki lanti ke seki surok ki dei ban ki ba deng de kamas batru ki ba i kumba kimut ban lej her thama mdei ba ong ba yai rali i kumba kimut ban lej her thama yanu re yanu hamno re hamno ubak brastar wal mar manyang emele jong kamolai ubale khon arsian mat ki pulit ani baca patom arsian ki pulit ha kajing ki jo kasang voice of the people party ban persya ya kajing syawang ki officer jo kalok ayukta ulabu kajing keli balai ba ki pulit aman badan kajing ki pan ba ki aman ka ki dur khmat ki jongki nalo kataru kadi garukam ba ki pulit ki bandon kan nameplate ani ka kerteng pok sapti ki jongki ne bunsin aju i ba ki pulit jo kame khalaya kim judon satya jakarta nya kelang jong ulapan pau kajing semua ratin ya kadi kajing liat jong ki pulit da ka baong ba la bandon manu besim kaburu da ka badeng mas bat le ki kam sniu bat sakno seki wepat kendia pada habai di begini ki pulit ki badan ne ki konfan ba pi atau kan nimplit jong ki do kamdan ba kado jong ki kamdan tek kai ba kum ngom ya kata hi ngadang keli mene ki police personnel hantu pi ha ka jing shisha kim dei ban ka e kado khmat jong ki tang ru sniu ba ka e kado khmat mo baraka juk oporu man way police personnel kani kan nameplate kani bandon nang bau pat ba ula ban identify namar om tang public bubakla gaban bakla ban stu kata teng yo kadam kecing bakla na kaliang jongki government officials tikum nungin identify teng brio kan nameplate rum don teng ka dur khmat ru laka sakawai ka bangi ko ban banang ni kalong ba mo who knows mo kidon ki bakwa ban pen pulam ya kani kajungi kon kajungi habala ka kadur ni plit rumdan ya dan baspa dan nu bam plit ru kitip kata ha habala mas uri pat ba ru la ban mas rong don lang tu se pha mano ha kajing kli bi kata